Ngadan mentah ni apa Pulau Ground Shillong banyak sim mentah gani ka rinsan bala penyai da ka ka jelaling ba ka prime ban rakhe ya ka jing im ka jing ya lenti bat ka jing no senyang jong kinong sengkam la jong sha ka im lang ka salang ba ka roi ka par jong ka jelahi pro ka wei kumangi tip ka jing pelong gi rinsan kum kini ka yarap ko chibun ya kinong sengkam la jong Henry hadu ka no ka yarapat ban pin poi ya ki mar ki mata ka jong ki sha kinong thiet kata kadai da kumway pat hadukat no ke sarkar kala play kila klenti ban penyeso ya kita lani ban connect ya kini kinong di nong thiet but ki companies bahe ki balan shabat Nginya keren ya kat tu kat ningut ki nongseng kam ladi ki babu ki stall hang ni hapok karensan ban tip company naki halor ki jingya anti jongki bat ki jing e ki bagi kendu ha ga bede bat ka jing pen poi ki mar ki mata jongki shiki wei pai bat ki than la ga de hapok ga jala la ni shabar ga jala bat hadukan nu pak sarkar ka la ban ra ita ki lat ki lenti ban pensuk ya kani ka kam ka bangale hadu mata ka deka bat hanjan bat ka bangi wi rong ki bagi khot dayeng kayu yang mentah pada kerang dunafi dang dot bet tang hasnang tang kitu ki bawan dan ki ba wan kitoris m2 ki wan nasional pada ki wan thit bun pi ki jing e namar ba kumno ge ban posit usta kumno ban packing harum pad anang khamtam mentah ngile in pad don rek ki ki jing ru dang duna kilogor in pad dep mention sem ni wan hatu ka don gasarafel te hak tu ka por ni kendo bat kene ka prang te lemba jok i ke ngilong kham ida khamla sisu ke yo long bat karkom peniaj arkom long ka jingbo jang sat ne ka jingdi pada harkom bu gi jing dia ro ginang yo jing kai sibun na ka prang yo jing toy long kidi ki chanyer dia jang i ki long ki barem ha bat kador long ndir kum ki bat ki jan thanya ki ne ru ndir bangla mentah than mentahi yo gine ke we ke jan ro hap hadu laisni ke long shoot tan ngam tu deh hadin pada ban than ke tu ke sempor istayau ke we sedang ban le kini kikam ba kawan ka ai training jong ka ko nadep ai training ka ko ban chat ya kini asyar kom kini ki mit sing kisip ki umso bat ki wan ka training ki wan ai nadu arajar arpuar te ki ai sau pos ngi te lakut nang ta te ngi la sedang benele hi te ngi la persiang beneset ngi la yadi ha sinong tu nang ta ki on pan po office ro ngi pan ngi jingira ban thit ki machine ki e ong kala don ka barem te kimla adamo ngi padengi yale bilang ka tidak na ngi od bilang katari te hadin tu de sawan nak we project te sedang biang he ken ya kini kimpat jalan re ki pha tang da utu sing ba ngila telian ngila that ngila penlong podrar te ki pha he sabar jadel hi tu de ki yara ba usan rai pun ki food processing ke bangile kalong ni ki jam ki juice ki ngap ban ngi penmi ruah ka kerteng brand name pada zalaf hagi tu gipor ba mensua si por arjar power arjar kuai namar bangidang sedang te kalong ba iwat so gi nu kilat gilenti bangila ban pha sabar tadan nangkong teng ya pha nang bagi speed post ka post office ka degoi ka bahajan e jongi te ngba speed post nang ta hadin ngi sem sekiwi ki pat kilat ki pat ki career ki bala bangin transport iki mar ke jongi sabar apo jela ke jongi ngan oi fi ka jing pen poi le ni ki logistic part kalong ka ek besim sistem saya ngi ta ka bede bat kani ngiru isim sistem nomor ba leda ki bri ki kwat tang iwi artli tiar ban pha subu nang ni sa mau keruat ani nang ni senong stoin ta aduk mentang ngin pat sem ni kuno ka lat lain nak tang ka post office ta ka ban penpoi kitu ki mar ki mata lo hakapor ka biang lani hakapor ka ba kloy nginam la ban le kalong stang ladangi don gini perlok ki ba kiu selong sebut lana sok rah selong selong kin ai gitu ki driver siapa jual lani siapa nong ston tang kata he kelat ka bangila ban le adu mentang kata sim jing en marba kajing ka bai phara nang tai soduk banda poi setai se kejakal sebut nong ston lani sa
juai kan sim kambuan kalong ka ai ke belak kamrem gitu ki bathiet ke ki mar jonge kalian ke transportation dan logistics part impat da yo ado kata hoi ki don station ki bang ni la ya yo jingmut ban aten te ki la long sa ki jingmon toy yang ni bang la yo sibun nambar ka biade bat ki ban pha ki mar mata ka jonge sabah te hre hang ni hapo jelah hi jonge ban pha ki mar ko ka district sebagai district ngidang semjing ado mentah asarai lada kadon ke sistem ini ki entrepreneur mo ba penmi ki mar ki mata ki jongi si kinu ki entrepreneur ki badan ke jingmut ki jingmut bulan ban seng kinu ki logistic part ki ba la ban solve ka ni ka state ke jongi ke bagi la ban isi ki ke ban long ban pen kamsuk ini ki entrepreneur ki ba penmi ki mar ki mata ke jongi ban pen poilem kumale ki we ki deliver ki courier service ki ban ki we ki jela atrai kan long ke ba mentoy ngi spon ki ba seng ki kam jongi kan ngale ku pusing nam ta ki senrai nam ta tengah supply kini ki starter part di stone flour to kiding ki cinnamon ki black pepper long barok te ki ba mi na kan state jongi kan ngal export be da ki bot long ha truk ha container ki don company ki ba ngap ba starter part baru stone flour baru cinnamon nang ta baru senrai kan long ba 9 tons te hal tu ki truk sen mencuang macam stom ha ban yo gitu ki transportar namar min phat nei satai ki thlia ban no tang ba menta telong naka supply chain sebengi kenduk untuk te ngala pha ba long kin market be na do na ko down tu ni kan balik ke jingjar yang ni ban rai ki truk te ke jing ke bangalap hi namar ba hamau yong na mau yong sa Gujarat ki phan ru hajar kindawan pat hasnong jonga nyu hajar napsi tekemut hajar ekstra mar balai bakadon ke confidence ki ban wan mau yong te balai pentut halenti te ngapat nimdon ku down mau yong te ke transportation ladanga ki truk kin wan ngan hablek bo selong kan long double tengi wan rai hasnong gai te long ka ai ka jing bangalap long halenti am kini ki kit te KHDC ki ni giwe ki kit gitu ki janti to discount sel joko discount sel ki pan pisa palat nangi ki truk pe thali ro ki simbel kat nuai thai ki pan sa na ki truk ba heli ki pan sa spa ki pick up PI at spa kim tre re ki pan me te ki pan pisa be thali ro ki truk na wan ki driver kum to da med am ko kini ka mau yong padan mau yong ken mak ka por ngan hap keren ong ka kit ka truk thali ro ba phe sim tolong na do nang to ba ki sim me te ki exploit be ki driver bon ki tieng ban wan kai te berkat pi kum ngi ki locals kum nong ini le business lada kum ni ki exploit te long ki driver ki tieng ban ya le yang baca tu cak maham cak itu ki driver tolong macam jing tai kata pinir ai ken kong namar pinda ong ai ka kot ro gitu badiman ro kim ong bet ba pha ki ba he tengini tip heno ki pha ki ba he lada pim ai bisa ro ki chu exploit be ki ong ba em hap ai be ki ong hap ai be te dan tip mano namar bam tip ra mano ba de ba sim bisa ro tambangi hap siu be Slater Park kadai forest kadai ga agri products mana government kum sensar tambalong kata ka pisa bangi hapsiu ba te force beli sa kitu kiket ada ngim ai empong kim sar ban lek suk habangil penbiang mangaling adon kanika KHDC license na bentau Slater Park mang sing sam dot kam tabang abu nang ta ka GST rong adon register mar ngam dei benami ngakwa ba long idei ban trace ton mo mangiro balingin ai lat tan ki bala bar ni trai tambah ka jing ka long bang cha exploit ken ha gitu ka lenti ken hap ayu long hap siu bai lenti te git kharo long kiting gen gitu ki driver truck sa mar ka tem thle kim nang te long kiting gen mar nga kum ba ki ka slaro nga lek be nga yalam be ki truck sa do cha sora te long ka ni ka ayu ki penos la long yalam be ki truck na mar balai ba long bangin lek na ka mau yong ken in lek na ka mau yong mar hang te tingi cha khnyot mo long nong rep ro nyum la araban ya kan tiu ben tengi simbe na gitu long ni simbe nga ngai la de nga simbe na ki brusnong ki tu ki banasnong ki ngap ki penthet te ki thet ke nga thet na ki ge long ngara tangga kali satu kena bangan safe ya kan ni ka reloading unloading te sisen le seorang nga cha maham hi long aso si mo tam kumngi ki local fikong yang ada GST kirang maham te ki ong balai phanong jantiawan te sla chani long it's hot me gen tambah ka tu ko porte ki police na te no sora ki ya corporate ba te long ki rap tambah long ngam semua long confidence kan long da picha exploit untuk lenti te menta kan ni government ko ai lat mau ya kata te ngam la ban bore na mar den ro ba ngiwan kham tam ha kini ki show kum ni ni yo lat ban interact ba ki bias te ka ai ba nga sei ong kong ka da honesty is very important honest with our products the same bengi long honest em kong
Si, mau aku bawa mga mentapi na por mga sedang segiro. Mentang ngalong very good ngala po aduk tu si tono wa ta. Telong ladang ngala banle tabale ken kiwe kimla. Datong ini try hop but ngin honest. Honesty ka badan tambah ka yau ka ngin long hap long honest eh. Ya ka kam tingi hap long confidence ru. Umar ba pum nungi pa. Nga ta nga don confidence na marka ba nga batay kinong thiet tikir bis mutu te nga chim responsible kolong lada umbiang umar pila pan terkai telong nata kada pi don confidence ken telong kumusla terparo ngala pa hadu kumba andru truk system ang jula tak 9 tons 9 tons te 60 trucks into 9 tons telong kini ki stone floor kini ki we ro ngam mix untuk stone floor ran ton nga hamong bay nang takal kata seliguri ya kini ki banga peniat ki truck full truck mai itu jadi gitu ki banga peniat full truck na Maria mentahi ngabun order spi kong ngampat lahir ka ban meet ya kata ka requirement order sabun ngadon bi man haki snong iso 100% jangan kumbang opi hasa orang ngadon ngalek mau pur pila don lupa tengel ai ki la don ya tolong mentah kumbang ngalek blak pipar ngamlik the deladi ikit itu try snong ya ta tengah siu bai nong iki try snong kebut hamat lagi senong lah ngakhet yo chenrai ro hamat la ka senong ala don beki briu hang to ki bathet ki trai senong ndai ra kin wan nak senong jonga ban lek thet setai em long ki trai senong beki thet ka ik jemut jonga kong ngakwa ban promote ya gitu gi area ta long ban yo kam ki trai senong chuo pingan na joai ma ka base jonga de na jantian na west na mupliang dengan ra ki briu le jong ro la balai ka sing tambah ngathung bai gitu ki trai senong hang to khnang ba long kitu ki trai senong ki snow long pung long bi kan don ka confidence kain baki orang hawat kibriu la jong ki atrai teh kata kadai kami balong kad jingsania teh kapisaro longi ai bet cash bet ikinong ngim ju pen sa ko kenya bisa muta Tingilai yo bani keren bat kat tu kat ningut kinong seng kam la jong ki bana keleng saudong gejala meglaya bat ngilai yo bani keren bat ki halor ki jing e ki ba ki sham ha ka be dei bat kata ka supply la ni ka jing pen boy ki mar ki mata ki jong ki shki we bat ki jaka jong gejala la ka dei ha ka jella la ni shabar jong gejala rum jo bat ha ka ji keren ke jong i bat ki ngilai sham ba hot kum kini keren san ki don bagi arab ki kumno ban penye kendo ki bagi kita ki nong thiet lan ki companies ki berade nashabar jong ka jala hendrai ka jing e kadang don ha ka be dei bat kumno ban pen poi pade ya kini ki mar ki mata ga jong ki shakita ki customers ki jong ki ka bagi ong te ngikmi lenti ba nakaliang ka sarkar lan ni nakiliang kiwe bagi bor ki bade pet kinwan rai ta kilai kelanti ben pensuk ya kata ga jing pen poi lani kata ga supply chain jong kini kinong sangkam la jong khnang ba kata ka kam ga jong ki ba ka business ga jong ki kan yat ha na ko ka posh ko pat ngade ban ngetiu mauri na ka benta u for front media